khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka Jylla u Thomas A Sangma u la pdiang ïa ka shithi ïehnohkam u Saleng A Sangma kum u MLA ka Gambegre Constituency, hadien ba u la shah jied kum u MP ba thymmai ka Tura Parliamentary Constituency ha kane ka election MP. Katkum ka jingpynbna kaba la pynmih da ka Assembly Secretariat mynta ka sngi ka 11 tarik Jylliew 2024, la pynbna ba ïa ka shithi ïehnohkam u Saleng kum u MLA ka Gambegre Constituency kaba u la phah ha ka 10 tarik Jylliew 2024, la pdiang da u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ. Kumta da ka jingïehnohkam u Saleng uba dei u MLA ka Congress na Gambegre Constituency, ka Congress mynta ka don sa tang saw ngut ki MLA ha Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka Jylla. Bad ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ kaba don 60 ngut ki MLA, mynta ka don sa tang 59 ngut ki MLA. Kaba bud nangne ka dei sa ka pali jong ka Election Commission of India ban pynbna ba ka Gambegre Constituency ka la sah thylli khlem MLA, bad donkam ban pynlong ïa ka election shiteng samoi hapoh 6 bnai na ka bynta ban jied MLA thymmai ban mihkhmat ïa ka Gambegre Constituency.